Karibhoy District Sports Association RBDSA haka arphoi terik nailar kelasdang ya Lumpung Football Kentai Women's League Hamadan Umdihar Ribhoy District. Lapli perda ya kan Lumpung da ukongsan ba RR Makdo advisor RBDSA haka jinghadan lang uba RB Shadap President RBDSA kinongkit kam ka Umdihar Sports Club bat kinongkit kam ka Dor Barshnong Umdihar. Hakajinga kun hakani kasngi play hapdeng kan Narmpe Youth Football Academy persya ya kalenti jam Football Center. Hagaba ki thaya lekai na baro art league kan hun ki sei yala ka sab banya kun teng ban penki ya kijar. Ki thaya lekai kan Narmpe Youth Football Academy kila penki jar arsen ya ka ktem jo kalenti jam FC bat kila ra ya ka nam job da arkul lan not hakani kasngi. Ki kun hab beret jungi kun samla kanthei ki kanthei hakine kisni sabamo kim dei su ki badon tang hadpe lane haying sedja kila don haki badminton court kila don hapo ki wrestling yalampat kila don haki track kila don haki throw haki pentaparo jong kenika sports. Kata hari kekerdan jong ki kentei akan kenika juk komenta. Bat nangai scam kumalaong ibang do. Karibhoy District Sport Ocean kadingalam jong ka. Kapal penyor mo ya kanam ya keburam po ka state kadingi ka makalaya game. Kayo kita kading sisa. Baki kun samla kentei jong ka dong riboy kim dei su bandon tang ha ying sedja ndei su banyalim tang bat kahit kmi berbunkam tang bat kasnat banya bunkam bat kini kita hendai nalar ka pule ka puthi ka jumpi ka ba pisandur ya ka long reniang ka jingnang ka star ka jumpi kalat menta ka pli ya pi wat ya ka football ro bat nangai scam da kata ka mensim ka ba shirham pin ya le kai da ka mensim ka ba yakun ban yakun kum ba yakun ka tu bahagan mo wat la ka ramro ha ka ding ya lempat re hantu ka kot ha ka yang bisa kalit banwan man yakun man yo la jong ka ndre ka tham yo te piu kam ka bangakwa man ong phi ki samla kan thei jongi sim ya kane ka jinglong ka kum ka ne ki ko jingmot ka man ne ka kum ka ne la phi contest hak kano la phi le matric la phi le 12 la phi pass degree la phi ko long master la phi long doctorate dewen yakun dak mensim jong bikin kod jumon mulai sibun ya pi ni telah comment dah ni tenang orang ani siapa ini pak Bandrisa good ki kapten What's it? Amin, offside.
Cem. Hah? Yang beli?